Kani kedai ke All India Radio Shillong ka khuboran pulia phi di meri nong ti walang. Kimat ki bakongsan jong ka khubor menta ka stem. Ha Manipur la penbit penbiang iki jing non kambaro ban penkre ke jingwan jong menteri rang bado kari Narendra Modi sya kate ke jela. Ai khubule menteri rang bado ke India Narendra Modi ya ka menteri rang bado ka Bangladesh ka Sheikh Hasina haka jing job jongka haka jing jet nong mikmat thamai sya ka yeng darbar thawan jong ka Bangladesh. Kisipai duriau jong ke India ki lawan ai jing kershan lang ya ki kinhon ba wat ikinong ti doyong ki barang sakut haki krem ha East Giant Hills District. Ki khubor ki babnya. Ha Manipur ka jing penkre ban penbit penbiang ya ka jing thmu wan jong menteri rang badu kari Narendra Modi ha ka sauterik menta ubenai syakate ke jela kadang ya syat menta. Ya kani la yathu do menteri rang ba ka Manipur N Biren Singh kan baudang lait banjurip ya ki jing trai ha Civil Secretariat ka badan ha Mantri Pukri ha Imphal East District. Menteri rang bau ong ba ka sarkar kadang persangkat bala la ka bor ban pendep no e ka jingtei haswa ban kut unai rempang arajar khat khandai. Ha kawai pa kaliang ki bor apahra kila sedang ya ka kam jongki ban talasi ha keleng ka Imphal khnang man penti kena ya ka jing biang ka jing singan ba ka jing da ha ka jing wan jong menteri rang ba do kari Narendra Modi sha Manipur. Ka India ka penpau ya ka jing sngokumen na ka benta ka jing job jong ka jing jet nong mikmat thamai sya ka yin rar thau an jong kari Bangladesh. Menteri rang bado kari Narendra Modi ula kren bat ai khublei ling ba ka telefon ya ka menteri rang bado ka Bangladesh ka Sheikh Hasina hinin ka stem ba ula penpau ru ka jing kermen ba ka jing dei ha preng ke India bar ka thi kari ka ba marjan kan nang yai ki shushu hapo ka jing lambastan jong ka Sheikh Hasina. Modi ulaban biang sasisi ni ka jing penkerpang jong ka India na ka benta kari Bangladesh ya ka ba ka pediang kum ka paralok ka bai jantam e ha kani ka than. Na ka liang jong ka Sheikh Hasina kala penpau ka jing sngongo ya Narendra Modi namar ude unong elam bandingkong e ban ai khublei ha ka jing job jong ka. Ka ai khublei kerpang ya ka India namar ka jing kershan ka bayai ni jong ka na ka benta kari Bangladesh. Ki nongam jong ki sipai duriau ke India ringkat baka National Disaster Response Force NDRF himin ka sngi kilai snok ti lang baka kenhon ai jingram banwa ki khatsan ngut ki nong ti doyong ki barang sakut ha krem doyong ha East Giant Hills District na do ka khatlai trik unopra. Himin ka sngi ki sipai duriau ke India kila lap baki don katuk ani ki dieng ki basakut bad doyong. Kisipai ki ong ba anda ka kalakam duna kan salong ka basuk ban lap eki. Kila kerpat ya ka bor penyak district ban yarap tan no ya ka kenang bakan satang kumbalai paumitar haswa bakin persang ngambiang sya Ya mentahi la ajing bit ya ka fire service Odisha ban sedang tan no ya ketika Ki pulit jong ka jalam Manipur kila yo kem yo weu e rang ya ubala bu thong ban siu ar lak tingka lada don bala ban ai jing tip ya ka jakari jong Yo tu e rang ki pulit ya thwet la ka tuk ani por namar ka jing suba bo e don kti ha ka jing thombor ki sipai India house nem arajar khasan ha ka bakat prangut ki sipai kila yam. Valley Commander jong ka KCP People's War Group udai ubaka kenhon sentiat National Investigation Agency NIA ru kala thwet la slemba. USP jong Imphal West District UH Jogesh Chandra Singh uyathu balayo kem yutu erang minsi sa jan Imphal. Ha Manipur kaladon ka jing persang bantrai ki kampan roy na kabanta ndrutli ki ecological park ki badan haki ndrutli ki district jong kate ke jelang. Ya kate ka mat la ekran ha ka jing lang ka badang shen ha padeng menteri rang ba N Biren Singh ki officer jong katanat ki kam khlau ka Loktak Development Authority bat katanat labor. Ya ka jing jude banyak halor ka long kaman jong umang laes lajan depura ya thu ki syakri sarkar ki batre hakatanat ki kam khlau.
Kat kum ke jing syam jing lap jongki la ong ba utei ujing thung udon kuma pras pa tan rai ha keleng ke jela bat menta ke sarkar ke themu ban penroi isu khambun. Katunar ki kam khalau kala terwaru ya ke projek trekam ke basis pak lur tingka ban pen bhai ke wa nambul. Ke wa nambul ke de ke wei ni ki wa bajaklia tam ha ka than setei lam mingi. Kani ko khubor ka wanshpi na ka All India Radio Shillong. Hinden Khasi ke yang darbar Lok Sabha ke lapalat ya ke Indian Medical Council Amendment Bill. Lapan bha ba pen thamai ki kendon an ki badan ha ke Indian Medical Council Act ka kandai spa san pun riu bat mi bujili ya ke Indian Medical Council Amendment Ordinance arhajar khat phra. Kajing thu ka bakong san jong ketika bill ka long banyo pen khlan ya ka jing ai jing hikai hakikam ki bedei bat ka koi khya. Menteri Rangba Khasi Mupawan Kumar Chamling Hinden Khasi ula kentu kinong song snong ka jela ban peniak pensa ya ka jingsuk ka jing bha man sim ka jing shngan bat ka jing nat lut ka badan ha ka te ka jela ha ka khubor snem thamai jong Chamling ula kentu ki brio baro ban kular ya ladi ban penlong ya ka sikim ka jela ka ban sa nam na ka banta ka burom ka akor ka babiang ha ka yo ka kon bat ka bakiu irat saprang ha baro ki liang Chamling ulo ong ba ka sikim ka lalong ka balat luot na ka jingduk jingkedu ka jingbiet ba ka jingkedu kam. Ula bandap susu da ka baong ba on yai kit bok kit ruyang ba ka sikim ka nyai long ka jaka jong ka jingsuk ka jingi iet bat ka badani kinong song snong ki ba im da ka jing yas ngutu jingmut mar keliang. Katana Directorate General Assam Rifles kalabo bat pendat kumba arp pratali ki Sorar Street Light haki light li ki Shnong ha East Khasi Hills District ka jong jela Meghalaya ha ka arp khandai trik no pra ha po ka Civic Action Program layat hu ka telong khubor na kini light li la pendat ha ka Shnong lat lom khat artli ha yo mausam bat shotli ha tengau ha gitan kashnong Smith. Ya kani ka project lawan pli da o Colonel JP Satigiri Commandant DGAR. Baro ardli ki darbar ka parliament lahaban pensangi iswa shisngi hinin kasngi na ka jingbenthut bakha kha na kalyang persha hlor ki kam kaling sun Rafael bat kawa kavri. Menteri ki kampo yang kari Rajnath Singh Hinden Khasi ula kentat mador ya kani ke jing kenok bamsap hakabede bat ka Rafael da ka boong ba ka jing bam shisha bala kren bonsin kamla ban kala ka ba shisha ula jubab ya kani syakaseng kongres ha ka kenta keli jingkeli ba ula penpau ka jing ningo kumno ba kaliang persya kam trek banyatai halor ka te ka phang Kabatalian bathamai jo kata National Disaster Response Force NDRF kaba amduna ya ka hajar ngut ki dekhot on sa pli shen kawai ha sarangi kaba ha Assam ha kabala pli da Menteri Rangba Sarvananda Sonowal bar kawai pat ha halongi katu kani ka khubor kala kot bakalawan shpi na All India Radio Shillong sa shipor kata ka por prabaje ni so bagai dari station na ka mata ka khubor ka tien Hindi ban penbu da ka khubor phareng ka por phra ka san minute